Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Kyrsiew Students Union ka khot ka wer ya baro ki pat ba ka briu Hynñiewtrep Hynñiewskum Hynñiewwasa Hynñiewwasum bandan ringkat lang ha ka jingya ikjat ha ka Tarik Ïaïong arhajar arpu henriu ka bade ka Sngi Kyrsiew ri lani ka Kyrsiew National Awakening Day ka sing kala jura khe ka ni ka Sngi kerpang ban pinkan mawi ki parado parasnam bah ka spa snam ka ba khat khandai ka ta ha ka Tarik Ïaïong la khe ka thma ka bajur hapding ka sarkar bilat East India Company but ki Hima khasi hapo ka jinglam khmat jong ka Hima khat saupra kabla sanshar upa im tirot sings im balatip ya kani ka thma kum ka first Anglo khasi war da ka perthei but ka long ka thma ka bashir khai but kabla ne slam bha ha ka jok jong khasi ka sing ka shim ya kani ka Sngi kum ka Sngi kerpang ban Kyrsiew ya la ka jat ben riu ka badang ya le persha ya ki bon jat ki thma ki ba jar ki ba wan ban bam krun ya ka jat ben riu Kejingyat pat ba kan sedang na Bharat Scouts and Guides laban bat an penkut ha Shillong Vidyalaya Secondary School Lumshat Sngi na duk kapor shibeje no phai Sngi